ngai ku blei fi pui baro ha ni ka por ha ka kerteng ka thiang tam ka badan bor tam ka jong try bo nong pen em jingi u Jesus Christ bangai ngo yu blei ba ha ni ka sngi nga don ni ka kubor ka bo tra la bo ka do no jonga bangangi ka ni ka kubor kan da long jingker khu ya fi pui baro waka jingkeli ka ni ka sngi nga kwa ban bu i fi ka long ha tu fi kwa mo ban rung ha ka hima ka jong blei hatu fi kwa mo ban shong ha ka hima ka jong blai la pila yap na ka ni ka perthei la da pila let no na ka ni ka perthei hatu fi kwa mo ban shong ha ka hima ka jong blai bang ngai mdan weir u brio u ba kwa ban let du jok mdan weir u brio ba kwa ban penjenjar pen sasat ila di ngakai u kwa ba ya kata ka jing aram jong ka beneng nene ta ka jing suk jong ka beneng mdan weiru bakwa an penjenjar le namar la ngi pet haka bakin jadoru mdan wei ubriru em uba sngot nat ban mat ikijing ne ban mat ikijing jenjar like sitang tu ubriu uba mdan lat shu eu tading tau ha ban mat ikijing ikijing jenjar lesi kum kar kom thia kar kom dem ke jong ur kom shong haka ta yeng ke sem ke jong ur ne kar kom bam kar kom di ne haka basum ka basle ne haka let kawan mdan wei ubriu bakwa ban jenjar la dau yo ya ka spa la dau yo ya ka jingdon jing em nga thrai un shna be ka yeng ka bas tam nam tai la di un shnaru le si ka ti jing thia ki ba jam bat ki ba ai jing suk ya u habu thia la ni un thia ki kali ki ba ram la dau nya ru kan long ka ba kham suk ya u ka bam ka di un na pen biang lut na dong shadong ka kamera sum la ni ka kamera kanono kamera shongkai na lalu shna ta yung kwa bi ka luxury la udan ka bisa ukwa bi ka luxury umdan weir ubreu ubahaga do bakwa pin jinjari la ka jong ka met ka jong u badala ka long ta ka bakin jado bangange ka long ru ka bakin jaman sim umdan weir ubreu bakwa ila di bandan ha ka jinjar hapo dujok umdan weir ubakwa ya kata ka jing pin jinjar ni kata ka jing sat jong ka dujok kum bakalong ha ka do ngai haka bakin jaman sim ro kalong kumta ya no brio raga jingkeli kalong ngani ka sngi fikwa na empat ya kata ka beneng fikwa na em ya kata ka hima ka jong blai fikwa na man shong kata ka hima ka jong blai ngai ka answer la ka juba baro fin ong bai ho ngakwa ya kata namar mdan pada ka wei ka jaka ka bakham suk ban ya ka jaka ya ka bau trai pen kre na kamta jongi mdan da ka wei pat ka jaka ka bakham ba ban ya kata ka jaka ka bau trai ular na kamanta jongi mdan da kawai pag jaka ka bakhamba ban ya ka beneng mdan da kawai pag jaka ka bakhamba ban ya ka ta hima ka jong trai na ka hima jong ki beneng tading ta la don we rispa ka babal ke thu la fi pulina Lukas no ka bakhat pra ka khat pra fila pulina Lukas no bakhat pra ka thu ingi baladon we unong sinshar bawan how Jesus ude unong sinshar baka babal fi pay na ka heading nang tugong ba ude usamla uba rispa ude usamla uba rispa ba uneu samla ude unong sinshar ba si shala itu iu udan ka spa ka po udan si shai na dong shadong kata ka ba udan ka ma ka gm udan lot ba khai nre usung thu ene ka we ba utep ba ka we ka sngi un sayap ban halada uyap kwa ban pentiknai la de la da uyap unyo ne ban shong ha ka hima ka jong play de ulalek le si balik kali nang no le si umyo jubab ha tade ingta ulek banye kendo yo jisu u khmi lenti be bonyo ya ka answer ka basngo tanat na u jisu ba ulalek ya ka we ka sngi ha u jisu ba ulalek kali ang kono hikai babha an le kum no banyo ya ka jing em bom jukot ngan le kum no bangan yo ya ta ka hima ki jong ki beneng ne kum no ngan le bangan yo shong ha ka hima jong ki beneng Jisu wai u shuada ka hukum uang menom tu menom klim menom sakilam ler men burom ila kmi ba law kpa badeng tam habang ipet yang kata ka jubab ka jong trai bara bau snap ne samlar uang ani ya kita ta boro ngala de ble lut pi bantu ngam ju tu ban klim ngam ju klim ban sakilam ler ngam ju sakilam ler bat ya ka ba ban burom ila kmi kparo ngale ya kata tesak eipat ngadang duna sak ei banganang duna ka umut ulalong so confident bau jisu ong kamot ngalala blelo di kata wong sak ei ngadang duna wong tagamut ngalong bai chispa na chispa
bangala tikna bet bangan yo ban rung hima ka jong ublay bangan syong ru halese hagata ka hima ka jong ublay ngala ban yo ru ka jaka ka bestam namar lada maong banum klim banum tu banum sakilam ler ban buram me pa kita baro ngala de ble wong tau samla ruspa utang nong senja wala de ble skai dang duna udah keren sengu sarong ru hakmat jong jisu jisu wi ke jing sarong ka jong jisu wi ya kata ke jing shania ka jong ha kata ke jing le ka jong ka bomod wang jisu sa ka ipat ka ka balaban khang nga bangan rung mentah ke hima ka jong ki beneng ka balaban khang nga bangan yo ka jing penem jisu ong sange ko samla respa sange nga kwa ban ong imesa ka wei bala na be kwa ban rung shaki hima ki beneng melik di no shwa gini ki baro ka ba memedan andala meladep dia sa aish ki baduk bal hadin nang ta sabut yang ha bamen sayo ke jing em ka bom jikot te hang ta te kala hitden unang mudur bai namar bulala lu na dong sedong dala di penbiang lu itaki hukum baro uklam tu uklam sakilam ler uklam klim ula buram mi pa ula long 100% so confident ong mengala yo be hima ki beneng Rebu Jisu ai pa sakane gawai ong kili dino ikigi borok ka medan sabut yang ai sigi beduk sabut yang hang ta tak etdan ni badai hang ta Jisu wi bo tau samla ula sngosi habu yo snow ya kani ka bomot hi da ka jingle ka jongi da ka jingla ka jongi nginom la da lele ru ban snow sarong ban yo ya ka beneng ban snow sarong bangala la kita ki borok bat dan balak ban khang nga ban rung ni ban syong ha ka hima ka jong blai ni ban syong ha kata ka position let's say ka bahak khamat do tadeng ta aku abang ifi ka ni ka sngi kanam dan ka jingle ka jongi ka bangila ban rung ka hima ka jong blai nrei ka dei ngi tang ban penret ha khamat jong trai ban sngu tho dan balak ban nu jor ba do blai ba ko chi sha ba ulong ba ko dan balak ban nu jor bat dangi pet yala dia ha bangi pet yala di bangin ya nu jor bu blay yang ide ki pop na ki pop tam ngin yang khmat jong blay bu khoi ben yang khmat jong blay bu hok em mlong ru em ni nu jor yala di ong ni brio pat usngo yala di bula biang usngo kumba bula long ka du blay hi marudan ka spa udan ni kata ke jing sngo sarong udan ni kata ke jing sngo la ya ulong so confident self confident ma tadi tahu Jisu ais da ka hukum ka bakham ong kili dino ki borok ka medan selit sama ki baduk hanta sabut yang men yo ki cimpen em hanta barok kila lengo bang ni samla ruspa ru da lek no nang ta da ka donot ka bas ngosi habu yo snow ka bakum kata tadeng tau Jisu ang kamsuk ya ka ot ban rung no tlu ternia ban yo ruspa hagi ma ki beneng kong ka ethan kamsuk ya ka ot ban rung no tlu ternia ban yo ruspa hagi ma ki beneng senran kila sengulengo anta yang sawai pat ubala ban le ya kata ka tante lada ka ut bandrung ne thul thnia kata kalong impossible the way pat ubala bandrung kat ka ut ndrung ne thul thnia kalong ka bamla Jisu respond hang tawong ka ka bamla bat ubriu kalong ka bala bat ublay ka bamut hi ubriu da lele unum la ban syong ha ka hima ka jong play ban ongan li syong da ka basuk bangan rung da ka basuk bangan yo da ka basuk da ka jingle briu da ka jinglong briu da ka jingla briu mla ka bamla bat ubriu shisha ubriu mla rihau blay ki barok ki long ki bala ba kumnong yo ban rung hangta da ka bangi ngipan map la ka jong ki pop bangin sngo tho bangi dai ki barit na ki barit tam ki nong pop ki ba crow na ki ba crow tam hakmat jong blay tadeng ta habangi penrit yala di tadei ta habangi penrit ka jingkhang jo ka beneng ka he na ka banta jongi henry lada ngi pen he ka jingkhang jo ka beneng ka rit palat kat itliu ternia ya ka bangi nom laj da lele ru ban rong hang ta ta kwa banong fi ka ne ka sngi ki bomenta da fi kwa ban shong ha ka hima ka jong blay la da fi kwa sha ban yo ka jing pen em penrit da de khmat jong trai penrit ong trai ngalong nong pop pla ba pide unong pop pla ba pide breu baduna pa shi sha sho trai mdei tang ya ka ba fin chu ong banga de unong pop ba fin snow nong pop sa
Henry haba pi pediang yu Jisu kum nong penem. Unong pop udan kam yu nong penem kum unong kepang udan kam yu doktor. Unong pop udan kam yu nong penem. But fi let chu doktor ai fi ka dawai. But fi let chu Jisu ai fi ka snam ke jong u. Bagani ka snam ka penlong hok ya pi. Lada kam dei da ka snam ke jong trai. Da lele ru pin nom yo kia naga de ka jingpang jong pop. Kamot sa hi unong pop. Bermla da lele ru ban yo kia naga ta ka pop. Padahal kita lah fikir bandung sikit hima ke jong play. Admit ye lade, play ki pop ke jong fi khamat jong try, penrit lade khamat jong try. Padahal kita bu try, unong, sisa, pini orang lagi hima ke jong play. Namar bu filak penrit, namar bu filak kam, fi de unong pop. Kalau Jisu ang awan naga benta unong pop, mending akan wan na benta, ubah hok. Padahal kita ladangi gidi nong pop kamut ni dei nak kaman tau try. Ladangi ong bangi diki bahok ni bat itagi hukum barok ni penbiang lan sedang try ong pim dei nam ta jonga. Pala langim dei nam ta jong try kamut tikena be ngem la ban rong sagi ma ga jong blai. Ka blai ka kui fi kan ka por man ta ka ban dwai nam ta jong fi ngai. Ko try ban slap fi da ka bor man sim ba khoi ta dei ta pen khoi yala di penrit de khamat jong try ba ni rong hagi ma ga jong blai. Ini dwai kan ka por man ta. Try ni ka por kan dwai nam ta di khon jong me. Try kila penrit le khamat jome ko try khaba kila penrit kumta ko try man ai ga jinga e baga jinga e ga jome ga dei ko try ga jing em bom jikot baga dwai ga kar khu fi ha gar tenga jong Jisu try in kar khu ni ki khon kim kwa ta try de shi shaban le chu jok na mar du jok kam dei ga bam labu na ga manta jongki ga dei ga bam la thau nam tau soitan ba ki angel ga jong u try ni ki khon kim kwa ko nat ya ga jing jin jar ni ki kwa ga jing sok Malah ni kesengi apa kila pendam bila dia khamat jom ko try. Hang ni kesengi ma ai ki ko try ya ga jing pen em. Ya ai ngo try men ker khu ni ki ko ni wei pi wei. Mangada dwai ga ker khu ya pi ru. Ba fin em ga jing em ko pendret ak khamat ka jong blai. Ga jing em ko pen ko ngo ila dia khamat jong blai. U try nong ai ga jing ai fi u nang ai ga jing pen em ha fi. Ga dwai ga khu fi ka teng Jisu nong pen em. Amen. Amen. Try na ker khu fi nang ai bore fi nang i pule ga tin ga jong blai. Pelut poru bahagia jing duai try nang pensat bor fi nang penslek nang pendap video men sim bakoi. Hak teng Jisu. Amen.